ko ngayo iya pi hapo jong ka FB close nam bukan dek wala mar khmat ngam pat yo i nga ad friend ya pi shipa nga i pi la accept nga tek haya nga bale pi klem reply hang ta shipang kawan tek ka man sim kan no ka kmen ya pi chat khot kum no ka kerteng hang ta hadin nga lapan long ban ai nom bar jong pi kala ayang nga ka ong sawan kol hi profile was up pi bu dan ker syapi